Habang iyo ya kinong yalam ki bom da kim tan ka jingmut kata kalong kumbangi pliwak ya kadonut ban ya be sya persya jong ka jingsyai kumta ha kate ka sngiru ngilayo i ba apo nong sken ka way na ka school kalayo ban rakhe ya ka wall environment day ne ka sngi buram ba kerpang ya ka memariang ka ba barok shitlup ka pertai ki la rakhe ya kani. Hakani kasngi unong yalam jong karat ubadai usodar karat nong sken uba sukher nong rum nin kasngi hakasan tarik ujeliu arhajar apnriu hapdeng ki katukane ki dekot bat kinong yalam ki bahakmat jong karat ki lapdiang ya ka memorandum kabala pediang da usodar bat kani ka memorandum kabala wan ai da ka school dewdrop academy friendship school kabadai ka school keren paring kabadon hanong sken. Hakani kano paisngi kinong hikai bat ki kena school jong katiga school kilawan bu bat kila pensngau ru ya kita ki jing tho ki bala tho syapang ka jing berat pathare ki plastik ne ki bilor kiat ka jing shlei ki jabo syaki wa ki kalong ka bashir khai bat ha ka balakam banadu ka wa leng hadu hatmai silenter katika wa ka batu ladap setang ki jabo ne ki plastik bat susu hapo katika jing tho ala tho ru ba ki jing pelaj ya ki sabtitang ne ki jaka pelang kalong syakiwa ki kaneru kalaban kata khamtam hakini ki juksyai ki bamenta bat ka bakhadu kabala pensngau hang ne kalong ka jing penyap dusmon ya ki jing thau ba kum kisim ki do ni kinu kinu ki jaj maran ka school kala pensngau syakinong yalam raj bat nakaleng kinong yalam raj ru kila kular ban budin halor kini ki sautli ki mat ki bakong san nakaleng ka school kala yo ban shim benta shirhem ha ka bakala ai ru ka jing ruai kumbala pau haki jing tho haki plakat balara daki kena school baka mariang kam da don kam yangi nrei mangi don kam yaka bat ki don susu ru ki jing tho ki baong tengkai ya ki ding ki sit tengkai ya ka jing bat ki don susu ru ki batho wat dekhat no ya kala air khoj kini ki de ki jing tho ki bala pen pau daki kena school kani ka school kala don ru ka jing rakhe shwa ban poi kani ka sngi ha ka bala ong bala yo ban thung ding bat ki de ki ja jing ya le kai kum ka skin ban ai jing hikai ban buram kerpang ya ka mai mariang si benta ka jisngi kala dei ka jong ka mai mariang ha o ngila ban pinku ngila ban thung bat ngila ban ai ya barok ka jisngi ka jongi sya ka mai mariang hato ki jing kali kimi balat nang ne kilais pan ru sau sngi pat ka syong hok mo yangi ban le dusmon ya ka mai mariang ka syong hok mo yangi ban ken mau tang ha ka santri ku jeliu kumta ka jing ya wer hi ya phi barok kalong kami mariang kaba ublei ula ai balengin chupen sniudur kai no yaka gumba phimane bat syakri ya ublei uba kumta kami mariang ru kala de gajing pelong kaba ublei ula pelong kumta kajing sumar kajong phi ya kamariang kala de ru kajing syakri kaba krau haka imlang salang haka perthai barakawai तो ada keburang be ya isodan badan burang jengi i pak sukhet ringkat i piti baro hakani ke kelipat ngiwan tentang banwan ra ya ke memorandum kabangi la pikre hak school jengi nama school jengi ni don ki committee ni don ki environment coordinator environment minister school bangi pet bikmi na ka benta ka environment te hakani ka memorandum ki agenda ki ba ki issue ki bangi wanra khmat jongphi sorat ki long sautli ki issue kawe ke issue kade ka jingbret pathar ya ki bilor kiat hasurok ki plastik hasurok kane ngiyoi na dusha school habangiyat tinang ta ki issue baar ka jingbret plastik haki wa ki kumbangi layo ihi pin piniat na du wa umlen syadu sya hat thamai daki plastik sudah hakiwa tinang ta pede ka issue ka balai ka long ba ka jing pelat ya direct ya ki septic tank haki wa ki kini nang ta pede sakabasau ka jing penyap ya ki kajing peniap ya kini kisim ki do ya ki merat klau kantang itu ki belajan budan ja jujat nakathan ke jongi teka isu ka bangingi wanra ide kini bagi laburu ya kajing request ya kajing terpat jongi nakaliang ka school ki committee jong ka school kumangel ong pi bade pe ya ka environment pa mapi pin pe lem ya kane ban bha iban pe lem makasnong jongi hapo arai kan le ya kan ni tikidan kituki action plan ki bana kaliang jungiru ngila lese ngila bentah ni tengi gerpat ya fi ba pin sosen ilem namar ba
ka team jungi minta ka kande ka kanti haka school jungi ka deiba our environment, our duty. If not us, then who? We are the generation that restores the earth. Kabangud pa, kane ka saudong saukun, kadai ka jongi, kadai ka duty ka jongi, te ladamangi ngim kitli, te mano banwan ban kitli. Te midai ka generation kate kapating benriu, kabansa wanra ban penimbiang ya kane ka may meriang, hapo ka saudong saukun jongi, te nakatagadaw, kumbangan penkut, kublay shibun, bakila ailat ya kane school ka kindon ki classes lane ki class lane ki counseling lane kano wapin pensuri kana ban penne unsa pamarian ban pengenam ban penitnan ban nom bread pathar ya ka kumot la unsa ni bitor kya lane ki plastic namar ka plastic kade ko way na ko slim tam na jingthau jamni ki bring akani bakin namla ban od Deka plastik kala abang pensriu daki bun senan yakiwa di gizongi. Nakanian ka baru keladon ka doba pengisong perkan namata dijingkut juswa jong kini kiwa song kibadan ha roots nang jongi. Ngiladan kaplan kaba ngin select yaki permanent dumping ground kata jika tenyu kaba permanent bangin lum habis nang na bara senang nyokaran na dua winter bangin lum kenang bangin lekhe akata jaka bakara kama bu dengan split na akajang ngin pen separate na akajang yang kita kibilar kenang ba kita ki plastik kila ma ban recycle hadin bu man snawan kilo isna hakilan plastik dia nano presiden nama kita berkam tiba dari kita ini cepat sih. Dia kublai si ajaru, kublai si bunti, di nonikai, berapa di kena seluruh tujuh kempang. Kasih kempang hakiki tren ke World Environment Day. Dia kasih ngilam dong bang, kadai kataring berpunah santai jun. Kadai kasih kabangin kan mau kerpang tunjuk tempang na benda kami mariang kejongi kisau pun bat tiba pijing tau bat pijing tiba danaka lasuknat sibone banjai bana kalian yang berskul ya diuram kalau somit sangai kena ke membership nama kena ke membership tapang skul tanya di points tiba res kalau kawadan kamu ni kung kinang secara peran in baik intimi ban ladalong in lum terpang long ya komiti kabede terpang tangmat ya kaneka memang kejongki kabede baka environment sisi ngapa ba kikenda school kinong yang santo ngano nga happy environment day tiru kirati happy environment day te kumju ki beliau dia ngatong na baru point and I could play happy environment day. Happy Environment Day. We promise to plant more trees. We promise to keep our village clean. Protect river, forest and wildlife. We promise to build a greener Meghalaya. Okay, the meeting is over. Thank you. Whoa, what a powerful message given by our actors. Stand behind, stand little bit behind me now. Garden, a small garden here. Okay, you talk to the trees, no? Talk to the trees, it will grow more. Talk to the trees, it will grow more. You talk to him, you talk to us or to him. Very good.
Kita ya. Problema.